ki khubor ka Batisi TV. Lawan ra shepi da ka singam beach aqua na molai moro ha ka jingdap sans nem jongka. Rengkat ka 3 Olives Restaurant M Crown Hotel Kendailat Shillong bat ka Orange Nissan Lom So Po Shillong. One ban thiet ya ka kali Datsun Ready Go bathamai ka bas cam bat bidor. Hagamit jong ka arpo Kendai terik unai wing arajar arpo ki thele ding ki berhem ki labam sngem bat penkelad pe ye ka yengsa jong uba teren sangriang ka badon hakasnong pendeng rei ka bahap ha West Khasi Hills District kane ka yeng ka dairu ka yeng ding ka ba usamla Rinaldi Kharbani ubadai ukun jong uba teren sangriang ujusa bat uju trekam nagabenta ban penbit penbiang yakakam ring bat snaplim hakathan West Khasi Hills District katkum ka khubor bala yoklum hakani ka jingjia amsim ladon manoru ba mensaw bat la ongru baya ka dauten rai halor ka jingplo jongkani ka ying amsim lala satya bantip namar ba hakani ka por amsim ladon breu hapo ka ying ka jingplo jongkani ka ying kalawan ra ya ka jingjulor ka bakraw hado kata-kata kat hado baki jingdon jingem hapo jongkani ka ying kila ingkong lut khan kat kum ka jingyatho jong usamla Rinaldi baro kitiar kitar ki ba remdor ki ba uju pendon kam ban ring bat ban snaplim kila ingkong lut khat kenthum nado ki sernot ki ba ulayo na ki film festival bat ki balait na ka jingbam jong ka ding kilong satang kawai ka kamera bat shipong ki sapti ki ba ujupong bat ka kali namar yakine ulara hakapor bo ulai jinglai bat ka jingjulor hakabayedei bat kane ka jingjia la antat bakalakot palat ya ka khandai lak tingka